Corpus Jong Block Development Officer, Sning CNRD Block Haka Jingatre Lang Bat ka Grassroot Menda ka Sngi kila Shimenta Ban Rakhi ka Sngi Pene Mariang ni ka World Environment Day Haka Shnong Mau Tari Thayang Ribhoi District. Bat haka ni ka Sngi na kalyang ka Grassroot kala wanra aru ka project thung ding bat IT kumba arksan hajar tli kiten riding ban penjar ngam ya ka tay ka Shnong ka bansa pentray kamru ringkan bat ka scheme MNREGA ban pendap ya ka tay ka jing thung ding. Hakatay ka Sngi ka jing rakhi ya ka Sngi Pene Mariang la sakhi ru da ka jingdon uba Charles Marngar MLA ka mauhati ko mukongsan haka jingdon lang uba Andrew L. Merthong BDO ka Sning CNRD Blanc ka kong Miferin Rentathiang President ka Grassroot ba Tulbin Rangba Shnong lembat ki samla puli ki khana school ki longkami longkpa nakatay ka Shnong ka kong Miferin ka laong baka eka daw bala pelong ya ka Grassroot ban wanra ya ka teka project ka day namar ka jingkala jong ka Mariang bat ban penjar ngambyang sa shisien ya ka Shnong mautari hadin ka jingtre kamlang ka bala bones nem ban pelong ya ka teka Shnong ban long kanuksa bat ka nong lam linti ha ka bede bat ka jingpene pensa ya ka may Mariang. Kipai ba kimanang wan sakmat ban trailing ba jong kaning ka scheme ru kinang bon. Te ha kaning ka ngi wan ha kaning ka Shnong jong pi ban rakhi ya kaning ka World Environment Day. Hakaju ka por ban yo kan thung ye kini ki absang kali kitan riding kani kalong kajing ice ha na kalyang ka Grassroots kalong ka present ka ba ka Grassroots ka wan ice ka Shnong jong pi I president ka parang ka tree plantation program lani ka jingka ka program tungdim ti ka dak kashin lesi ki daw lesi bangiwan le ya ka projection ni ka project tungdim ka way ka benta ka longba kumbangi ngil aktif ka jingkala ka Mariang barabor ngi kran chia kran tang hasnong hatau tang kinong rap tang kinak penyat industry hani ar khot satak pathai kra ikran nu chapang ka jingkala ka Mariang ka climate change global warming habangi de tijil liu bahaya ka daw kumba pila yo kibun kidaw kibon lam ya ka jingkala ka Mariang henry manu bale AA kat kum ka jingitre jungi bat kinong rap ki ba per hakani ka shathi lam mingi ki jaka jok shathi lam mingi ni syamba kinong rap ki de ki way ne kinong kner kti ban walam biang ya ka Mariang ka biang ka khut ka suba ki bat mendaga Sngi ke de Sngi World Environment Day baro kite baro di school ngawanya nado nanong jeri mene ngepet school ter dia thunding dia pun khut don bakerteng environment ni mana kalau dalam donro mangi mo baro mungkin mau ba ngidei kinong pene persa ya kini kemai Mariang ublay ulay ngi kini ke Mariang ka itana adu kata bat ulay ru ngi ka bor mangilong kinong sumar kinong pene persa ya ke Mariang kini sukemen ba kini kesni niyo ban rakhel ane ban celebrate ban tungi kini ki arposan hajar telik ten riding ibana kaliang jong Grassroot ila punyo publish bun kong ya ga jing trishtom ga jong pi bat ka Shnong mau teri ngaso ong kalong ka dan bok hadu takta ngatip baga Shnong mau teri PA pi ga klau balang ma ka he ka bada ki hajar ten riding tementa pio sa arposan hajar ten riding Di kumbala kren Malaysia khmat kwa ban kren khniat bakan ni Sngi ngam kwa bakan day tangga celebration mo kadai tangga Sngi bangi rakhe World Environment Day is not just a celebration but also reminder to take the best care for our surroundings. Ke environment dia kam day tang ka bangi kan mau bangi rakhe.
Ndrei. Kedai yang ini bangin ai ke bapahatam. Nak bentar di saudong saukun jong geni ke Mei Marian. Dengan